Badan ni aku beli fi nisa kam selama kami akan duk syuk. Ti syuk ngaya sepang barki wipat ki mat ki baganya keren. Kena ngisuka ban penting kenal fi. Sepang iba alban ngrum lain wan hisani am syaka BPP. Haka bedi pat ka ya semoh ka jing sawa sharum shaning ba adal bod ibulong Wembley jong kan not long in Pinyaso. Nasuka ban pau ni ba kanong ka jing shisha pa uni Wembley jong kan not long un Pinyaso bat ka parti BPP tenaya ka por ka ba yan se penbet ka por ba biang nomor ba ni soto mo ki don ki kendon an ki ben haban pe tingin pa la ban kren le se ya ka por ta ba ka jing tikna hi ka don ba an so ban Pinyaso bat ka parti BPP. Kami tibi mau buat bau dia tak unang elam dia dua milik lesi inuman maroi mo lesi inuman bagi kenhur ke jogi ni kan orang tanya mana. Ka haba iwan inwan baka tim mo namar ba udi Wembley udon ka kenhon mungkin don ki nong elam ke jogi ki badan hapo ka kenhon ke jogi la kalong ka constituency lesi bat shekui ki jakaru ki ba ki lok ki jor ki well wisher ki ba ya it ki sotna tingi community hi ba ka jingwan ke jogi urang ba shaka parti ke jungi kan dei tang ke jungwan marwishment rei ko anda ke jungi soto na bat ki nong shan ke jungi Te lesi kena pila ban ya thu ki pai ba mo ki bon ki leng a ke lesi ki so pisa jengmut ya ke jinya jengka BPP kum ke parti ka long kumnu kai harum ta pi kadon khendiat ka jing pher har komya ke jungi ngingim mo gem ya ple jumut ya kan ka phu ka phing ka rong ka taw mo ka pa pen pa shabar dan rei halaki lingkha ki bangila raiban penyeng ki kartong gi treiston nomor ba ka jinya linti ka jingi kam dei da ke ba pen sobha ka ba pen kemen lani ke bangin yele tang kunu bantu ya ka donut ka jingi pai ba rei ka jingi le jingi ka ka thama ka ba shirkhai ha ka bang ye khun ya ka bor prakhat jingi pai ba ye khun ya ka bor jibi ki pai ba ban pen smuthu ye ki tenga shikwa ban pen pau ni ki pai ba kenam dei ban sulnga ni krem chong klikti idon ye ki kam ki bangi ya malakasni ban pen sotho ye ki pai ba hakling ki ni ki jaga ki bangi ya kan hurim ya ka jingtu ba balai ba ka don kam ba kan mi kini ka party ka thamai ki bangi ki teng ka voice of the people party lesi kena pen kan mau ki pai ba mo ki mat trai kam ni ki jing thu ka ba kong san ka ba pila thau ya ka BPP pi la thau ya ka BPP halor art likin nongrim ki bas khem ka bumut ba halor kini ki art likin nongrim kan pelun ka parti VPP ka wei ka nongrim ka long halor ka nongrim jo ka sinsha ka khara ka bkhoi ka bangi nom la ban ya pen da leile ru ya te ha bangi kran ni ka sinsha khara ka bkhoi ka mot yan hab ban yakhun pasha ka bamsa te bangi kran ni ka bamsa na thai ki pai ba ma ta ki suthu ki I nyim da don ka ban ba tai biya balik ka don kam bat ya kan yeru kumu Emily mo marwishment la sedang ka clean politics campaign ka pamut bangin pensuthu ya ka jing ma ka jing shirkai jo ka bamsa temata ki bri la sang ban I ki tak ki shin jo ka bamsa ka pamut corruption issue kan de ka wei ka ba kama ka jing kumno bangin on ra ya ka ta corruption free la ni ka jala ka sinsha khara ka balai ka bamsa ka ba arbat ka ke nongrim ka ban ka ni ka party kan telun kalor ka nongrim ka bangin la ban ya pen bat ka hok long try ka jingi ki try mul ki try jaka phi pan ya da ya ka hok long try barabang ong kum ta kamut pat bangin pendono ya ka hok jung ki nong shong shnong ha ka jala me ka ya namar habang ong ki hok long try ka thogi ki try mul ki try jaka ka bomut kini ki atli ki jai riu mo ki jai riu khasi ka ba kan tu khundria mu panaro boy wa maram ngam bat ki jai riu garu kata ka ka hok long try ka jung kini ki atli ki jai riu ki bangin ma ba ni pen te bat khem da pendo bat ya ka hok jung ki nong shong shnong haka jala me kaya kiba dei bat kiwe ki jai riu kibla don bat kibla shong hak ni ka jala ju